nganget scam kan kawe bak ai ka ba kanum ka jimut ka ba kanum dong ka ba ha kan job bet nganget scam kan kawe bak ai ka ba kanum ka jimut ka ba kanum dong ka ba ha kan job bet walam da kawe pat ka mo ka kebangangan syam kum syakri jong try dong kebangai ban syakri u kam ka jong u te ngaju pi ka jing ya dam ti kum jagi kon Israel ki ong man badap ka ka santos nem ka ka jubilee mo te ki don sipon ke ki jingkala te namar ngaju pek hai ka jing ya dam ti ka jinglong ka jing ya dam ti ka jaman sem ru te nga syam ko ba sha duksa agani ka jala jingi ka baja kat kendai spak real ni yo yang tukar revival nanta kat kendai spak san pun real arhajan real mo te kumta ke wan ke tukar revival te ke jingat nanti jong ka jalaru tu hadin bakan tap atat sampus nam te ngai hanga ngai i ba te se ka don ke ka ba ke jingkala ka ban sawan te ka pol bingis dang ye ka voice of the people party ka bang sutmat kalong bang susarong bang is dang ye ka diru te hadin pun ki por ngi plot ki jingwai amar ba ni soto hi ban le ke thamai damda kalong da ke jinglam dan ti ke jung play ke jing pensat bor ke jung play namar ni tip ke politics kalong komno ka ba ki breu ki ong kalong ka ba chaklia mo te long kum banga kren da batai le dishimet long ki breu na ki tip banga ka ban chakri ka kam ka jung trai te bangan rong sha kata ka jeli ka ba ong ki ba chaklia te kamlang ka basuk ina te rei ham na pen shom long rim kai gani ka politics na sotu banga tip kam dei ru am ka chaklia kan ka ba labo bet bo ronti jung bo bet bo ronti play tolong ka kam ka ba khoi ka kam ka ba kentang te kunta lengkat ada di dalam kejing ba dan bat ya don tu kan ingut kan dia ya yang ya bet sepran te bat mitip hi amar habagi don kan nu kejimut ka ba don ke balap kan se kan sempor tengam pui berkat pada bakata akal jingyat nanti juga BPP ke tang sempor pat kumtung ya kun ya ka Emily election ke bat adu ke long ke ba tang bagi yo ya ki candidate slu ke bangi da kerpa i don ki bangi i ki ba i badon kata ka mo ka bor haki ke jing smotu ke jing champang ke jing nam jing start haki bakin ya rong se ke jeli tin rei ka long sisa ani ke ba bangin yo ye kaki candidates namar skweru akapor ngi khun ke MLA election ngim dei party ke ba lek mo on ong no da ka pisah ngi lek be cha ki pat ba daki norim but hawait kum ka voice of the people party ni don kani kata ji ijngai ke ba ni sotu kalong ka don kam prat namar ka do klam ka ji ijngai ngin position sino te kumta rengkat ka ji ijngai ya ka ban pen empat ban pen bhapat ban pen kalador ya kanika jala ka chungi akaliam jongka kamsan hima sima te bat dikit dongrim ki scam ki ba kasin char kadar ka khut kasin char kadar ka bam no Shillong khamat kasin char kadar ka ba don ka jingkyrkhu kasin char kadar ka ba shimik rai ban le de ka ba dei te kumta dikita ki dongrim milet te ka pisang ni don ten rei ai mo juble ki khat pratli ki constituency ya job sao hadian kata ni la itu ini the election commission gum ka state recognized party nang tu ka wan sa ka MP election nang ta ska MDC election te gum ta nganget scam ni kan ka we ba ke ka ba kanum ka jimut ka ba kanum dong ka ba ha kan job bet